Perlok panwara kajing kelang ngimdai ban alhia ngimdai ban jaitu bat bet bat singi ngidai ban terai nomor ha kane kopor kane gejok jengi meta ban kius perang datang ki bat terai stom bat ki batep ya ka sistem guna ban terai halor kata kono rem ni a jemut ya baro perlok biasa ngene ka ai ke bang keren kan bahas pun a yangi hakini ki por ngidai bat sedang ban yang halak kijong ki kijat ngidai bat sedang ban penjernam ya kemariang ngidai bat sedang ban penmi ya ki marba mardi na di lengkha lajong lane na ki jaka lajong ngimdai ban ap ya ki bor sarkar ngimdai ban ap ki konhon ki ban yarab nabar namar ladangi ap ngenompoi regional nasional dikane kadai kawai kan ksa ka bang terai mangi mentah ne hang ni ngin sna ya kane ka akwat ya ka diskyang pungsiar akwat resim star in senaro ya kane integrate multi crop nursery nang tangen senaro ya ki agri business hakaba kin mi sibun ki marba mardi hang ne bat ni target ya ka food surplus ni target ro ban penjernam ya kemariang ni target ro bak kan long ka bakhoj ngin yo ya ka ka baha bat ni target ro pangin yo ya ka air ka bakhoj de halar kata konong rem ni dang le koting ni ki jaka manta kat bangi dang kat badang biang kepor ni le koting nomor dang la deble koting lan development ngin sa le ka badai ban le bat internet ni jaka bat ban thong sibun ki thong bat khamtam ki nursery ki sembai ding ki baremdar bahabat lengba kita ki sembai ding nila ban simata bat phi bat phila ban buk bat phila ban thit na phila thit ni sembai ding phila ban ra ha chaka jong phi bat ban thung bat penjengam ki chaka jong phi dak bap sim thit nang ne na nursery jongi ni dan arjai ki ding ki bangan supply ki bajba we udai u physical 3 ha ka bap thit nang ne dor sispa taka we ya menta bat hadin kala bat kiudor kan kanang yai kapor ke kador kanang kiu ki deng kinang kiudor physical 3 yang tau dai spa takawe baru digital 3 ro dai kajo spa takawe kaji yo nong yo digital 3 kalong ke bahe bah phim dan kam thung opi ni thung mangi bat kitu kinong kersan ya kan kam ki penmi ki pensan ki penspit hakor kom san jong uding bat haba uding ula san ki penya yo bat haba ki penya yo ya ka ji yo nong ya ka jing dio tu ding kin ai kala shapi the day halor kata konong rem kat bala thit sibun ki digital 3 phim dan kam ban thong ma phi ki don la kinong thong nam ta jong phi bat haba ki bun kinong thong nam ta jong phi kane kari jongi kan jerngam ma phi ro phi sngo ba phi don benta ha ka ba penjerngam ya kemariang kadon kam kaki yangi mata phi de besuthu ladang yele kai bat kemariang kan satar khong lut haba katar khong kemariang kin sami ki jingpang balai phujai ko kan saja clear kaler kan saja clear ki jingpang ngin sobon bat ngin numla lai na ki jing ti khnang bangin lai na ki jing perlok ngi kentu dak basoret ngi kentu jor ya phi baro lada phim dan jaka ban thung ding thet u digital 3 thet no kloi thit uwe thit ar thit lai thit chpo thit chispa thit chejar tali ka shong ngat kum jing la jong phi bat phim dan kam hero ban thet tang sin thet phila ban thet man ka tayo man ubnai phila ban order online phila ban thet offline namar ngin sadon ki jaka hakalang sodong jong perthai ti phila ban kontak bat ki sentar ki 3 plantation sentar jongi bat lengbana kitu ki 3 plantation sentar phila ban thet kini ki deng lane phi order online ladap hidan kijing keli phila ban keli tamba phide swa ban keli bri ban suthu ngin penjerngam ya kemariang balai kadau kolong ba ladangi la ban penjerngam kemariang ngin sayo ke air ka bakhoj ngin sayo ka ong bakhoj kisim kido kita yai sahu ha kitu ki klau kin sayo sngo jing sutanat kidawai kan bat kin sami hi bat ka jing jerngam kan sadon haka sadong sakon jongi ti halor kata kanong rem tongin burom ya kemariang dak be cimenta kat pala markhendiat dak ba phi the di digital 3 dan di physical 3 ka shong ka ji sobet jong phi re kan bha phin rai be ban penjernam ya kemariang dak ba thung deng ya mentang amut ban ai jing mut tang ka ne shwa prolok be sibon hin se kendo mo